Jylla Assam kadon ru sa une uwei unong roi bapau jongka ha Bollywood. Lese kidon napteng jong phi perlok kiba tip chapau ne unong roi. Nei kan ka video pan lese kan ajing tip yaitu ki perlok ki bom patip. Jika kerteng jong ne unong roi kadai uan garak mahanta. Andai ka stage name jong u kadai u papon. Balatip ru ya u kumu papon ha Bollywood. Lakhaya u ha ka apu sauterik November jong snam uwei kandai nyaukusan. Papon ulas dang ban ruai na du bau dang kena. Andrai ulas dang ya ka karya jong u kumunang ruai di haus nem kendai pupra. Bat di haus nem arjar reu papon ulio ban rung ha Bollywood. Bat ka jing ruai ka ba nongkong jong u ha Bollywood dai ka om mantra na ka film string. Papon ulas dang ban pau ha Bollywood dai haus nem arjar katwei lang ba ka jing ruai GQ na ka film dom maradom. Nadu kan ke snem upapon ulio lat bandwai shibun ki jingwai ha ki film Bollywood. Ila rupan cek mentah ne ia kini ki jingwai jong upapon ha Bollywood. Upapon ulayo koru sandali ki kusnam leneki awards. Haus na marjar kat aru papon u la yukur ya ka award kumu best playback single male na ka prak sini awards. Bat pila ruban page yang ne ya kini ki kusnam kiba upapon ula job. Tetang kene pro kubli sebun ngin saya kendu pada ki video ngai rupa kene ka video kan ajing TPP. Bat nada pisang tanat ya ki video ha kene ka channel singa ba kersan da ka ba like bat subscribe.